ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nakamta ka nursing but paramedical course, ka bala itho da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Naga jingyo priang jing ujor na kisamla hala ka jingpan mi kloy ka District Selection Committee, DSC ka East Kasils District. Ya ka result habay day ka exam thumkam Sectional Assistant, nagaliang ka Voice of the People Party, VPP, Yudwing, ka pratray ujilya warja penriyo, ka lejbani kendu Abilash Baranwal, Deputy Commissioner ka East Kasils District, Banpan Chingshay Lor Kani. Habakran Shikila Psai Kubor, Nagaliang Ba Marbut Dakar, President, Long Bagalonga Igay Bamna Ban Priang, Marbe ka exam la penlong ka apply trek ujamang aja penrio, kat baik result pat la pemi tanghadin ka tuganisngi, ka bala penlengo exam la kibalit ho ia ka tege exam. Long Banaliang Deputy Commissioner la penpau ka jinglengo alo ka kam, berkumta nomor bu udang syuan ban simtishan ni ka kam, ulapan por ban pej benia. Nalor kata ula angru ban nagaliang ka VPP, kadawa badi ban pensyah lor kat nongud kiblai khoni ia ka tege exam, berkumjur ban penipaj ba, ia ka kerteng kisam la kibla pas ka tege exam, tangi ki roll number. Kadawi ke bangi pelong ban nakaliang ke Yudwing bangi wan ban kendu ya UBC pelong halor kikam jong ka DSC. Pi ngani thu ya pi kadon kowe ka exam jong ini ki post SA. Kabla pelong ha ka apply trik umi mensempenai ka exam la khot ha ka apply trik umi but apply trik umi ka result kila penmi. De umdai tangata arpunyo trik umiru kila khot ban verify ya ki documents. But haka arpunai trik kila khot ya ka personal interview. But haka arpunai trik hi kila penbi ya result. Di tangah po setiau kila pendap ya kini ka proses habidai bat kini ki kam jongka SA. Di nakaliang kejungi ngilawan ban kindu ya DC bat ngila pancing pensai bat ngila bu cingkeli UDC. Balai ba kani ka proses tungkang tungjam kalong kepala step ba du kata-kata. Balai ka step ba mo ngila bu jingkeli namar balai ba ngila yo ki phone calls ki babun ba nak ki brieu nak ki public mo nak ki candidate ki bon tho ya kani ka exam bakim sim hun habidai bat kani ka baidai bat kani ka jingwan tho exam jong kini ki post SA. Namar ba ka DSC kala le step ba hadu kata-kata. Di kaladon kajing yakren naki patba kaladon kajing yakren mo naki brieu naki nongwan tho exam ba kim chelum hun yakani kajing pelong exam jong kani ka DSC. Dia kaju kapor ngila yakren bat UDC ba nangni syakman kumba ka state youth wing jong ka PP ka yeng nadu apa sedang ba ya ki result lada ka DSC ka khot ya ki exam lada ka penmi ik result kamdei ban penmi tang ya uro number namar lada ki penmi tang uro number imat ka don ka jingbam syai ka jibung hok habidei ba ka tungkam tungjam mo bat kumjuru lesi kumba ki patba ki brio mo ki jufun sangi ka yudwing ba ka don ka nepotism hakani ka kam tungkam tungjam lingba ka ni ka DSC ngi kwa ba ka dei ban penmi ya ki kerteng bat ya ki marks ya kata ngila banjur khmat jong UDC baki dei ban penmi rengkat bat ki kerteng bat ki marks khnang ba upat ba khnang ba ki public khnang ba ki nong tho exam ki candidate ki bawani hun kin hun mo kin hun de haka jo kaporu ngilai kerendu UDC habi dei bat kini ki hall mo kini ki hall ban tho exam lada ka DSC ka khot man pelong ya exam ki prepare po ka East Kasils District mo ban increase ya kini ki sitting halls namar play ba ki East Kasils District kalong ka ba he ba hadu kata-kata dena kaliang kejungi ngilai kerandu habidai ba kata namar ba hakini ki kandidat mana ki bladap ini ki snap ki bladap ki bubun ba ki candidate ki bri ki ban tho exam ling ba ki DSC ki syam jing e ba mo kita ki poislam ru tang hapo 10 minit 1 minit ru kimyo rung shu ban tho ya ka exam de habidai ba kani ngilai keren bang lai stress ba bat UDC ba udai ban increase ya kini ki hall tho exam de ha kaju kaporu minta ka unemployment crisis kalong ka bajur ba mo ki youths ki jungi ki don kilong frustrated ba mo ki dom bat ki du jingkerman ba bat haba ki yo ya ka lar ru ban wan ban tho exam
kila penpau pat hangi ba kadon hi kajing pamle hok nakaliang jong ka DSC pet kumbi mentaru kumai dei bat kanika exam jong kanika SE le hi tangha po shitio mo kila penmi ya ka result ti kadon ka ai habi dei bat kanika jingtho exam kanika apply trik jong umi tena kaliang jong ngiru ngidap na kajing lengo bat udisi ru ula lengo hi ba kumdo tangha po shitio lala ban pendap ban lala ban pendap mo ya kan ka proses jong kini ka exam thokam tungjam habi dei bat jong kini ki post DSC ban nakal yang kajungi ngilaong UDC ba udai ban examen ba udai ban pek ba habi dei bat kini ki kani ka post exit post SA kabala khot kani ka DSC kani ka apply trick ban ngila kwaru ban ngila dawaru nu DSC na UDC ba udai ban penmi daki kerteng ya kaba kini ki sanction ya kini ki post ki beron hadu lai thu teli jong kini ki sectional assistant ngila dawan UDC ba udai ban penmi de kerteng dei ban penmi da kini ki tang da kini ki roll numbers tingklat ya kani ka result ani ban pendap kita ya ka keloi bah pia yo nang ngono jing sai pada abi dei bat kani ngila bu jingkeli UDC mene UDC tu lo suong do ba udang suwan thama yang ne po iskasel district ti nakal yang kajungiru UDC lo itu namar ni UDC wan po Riboy district fi kum UDC nang the ti u itu yangi ba nakal yang Riboy district apa ki conduct yang ini exam din ba ka DSC ti kalong kaba transparan bang ti po Riboy district uju itu yangi ba nada ki conduct ya ka exam hang ti po Riboy district shua ba ki kena kinrung po hall exam mo kita le daka video kita ring video kita don daka CCTV but nakal yang jungiru akani ka ju kapor ni sngo pandawa mo ni po iskasel district ru ka di ban longkumta idi bandon ki CCTV idi bandon ki kamera swaban tho ya taki exam ki bala kondok naka DSC baling ong kumta namar ni la yo phone call ha kini kindak singiru habay tho bat kani ka SE mo kini ki exam ju kani ka SE ki don ki breu ki bala phone ngi baki jingkeli ki ba wanra apo ka ki hall exam ki claim seal ya ki jingkeli mo ki suwan ra ring tu la plate lupa ti nakaliang kini ki patho exam ki la lengo ba hadu kata ti kadan ru ka jing keno mo le si kum ki khna tho exam kum ki khna wat kam exam le si ki don ka jing smo biao mo le si ki ong ba kuno ya kita ki jingkeli ki ba wanra apo ki hall exam per la plate lupa ti kan don gen kajing trisview le si mo lada la pli lupa le si kan don kajing trisview kajing ong mo nasni satairu ba yo le si yo don ki ba yo lupa ki jing keli mo yo kili ki jing keli ti kini ki ba ki khna samla ki jungi ki jupun sngo na kapor sa ka parti ki jungi padha ka ju kapor na kaliang ka jungi ngi kintu ya ki khon samla om dei tang nang ni na po iskasel district nang ni na po Shillong city kelang ki district mo Kibodon ha kani ka ri kajungi la kadai sa West Kasil district la kadai sa Riboy district but Kiwi district lada ki khna samla mo lada ki public ki kindu jinge lada ki shem jinge habidei baka puli piti habidei bat kini ki thungkam tungjam lingba kani ka DSC ki kindu jinge sngoba mi shakmat ban wan ban kindu bat kastir wing kajungi nakalang kajungi ngilong ki bala pankre ngilong ki beredi ban yarap yapi ki khon samla bat hakaju kaporu ngasu ban kwa ban pentip hang ni mo bang iyo jingtip ba kibubun ki kam mental asu afsus mo kibubun ba ki kam mental asu afsus haki hospital haki office haki department ki paper jong ka sarkar jela ban haba afsus kini ki kam kini ki beri ki ba afsus ki ba donbor ki ba yo ya kani ka kam kile kumno ki khotbet ki shimbet tang ya ki briu jong la jong tena kaliang kajungi ka state wing ikwa ban ong kumni sngo ba sange no habidei bat kani mo stop no habidei bat kani pidei ban khotbet daki advertisement mo pidei ban khotbet daki exam ngim kwa su daki ni ki backdoor appointment daki ni ki backdoor appointment tena kaliang ka youth wing kajungi ngindang budin habidei bat kani ke bentah Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F Hakabam bangibam dunaki eki bate ye kamet
Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.